ngap den sobai pi ke parlok bisnat ban Sngap yak de khubor hak de channel plau khun jong ka Sheikh Hasina baka iron lady jong ka ri Bangladesh kanom wan phai biang shaka sign perthai ukhun jong ka Sheikh Hasina uong baka iron lady ka Bangladesh kanom wan phai biang shaka sign perthai kala si shibun ka Sheikh Hasina kali ino kambat kala mino nakade ka ri bat kala her ha India ka sinikong hapden ka jinga ki pajba persya ka sarkar jongka ka Sheikh Hasina kabala tibru kum ka iron lady jongka ri Bangladesh kala syar ya ka ri palat ka sansnem usajib wazir joy ukhun bat ulungai jingmut barim jongka Sheikh Hasina ka menteri rang badu jongka ri Bangladesh kabala sya apan hapsyuki ulong ka jinga kren ka sinikong baka nomwan rungshu syak sain perthai ulapan scam bat ka jing penbor jongka longying jongka kala mino nakari nakamta ka jing sngan jongka ka Hasina kala ino kambat kala mino nakane ka ri bat kala hersya India haka sinikong hapden ka jinga ki pajba persya ya ka sarkar jongka haka jinga kren bat New South haka BBC World Service usajib wasit joy ula kadeu bak Hasina kadang perkat ban tendar ya ka jing ino kam jongka nadu ka singi ublai bat kala mino nakatai kari hadin ka jing penbor jongki bahaying jongka shushu usajib wasit joy ulong baka kemi jongu kabala tip kum ka iron lady jongka Bangladesh kala seusi hadu kata-kata bahadin ka jing trestom jongka baka kanun ripat kan yang persya ya ka ula kren ru syapang ka kamram jongka Sheikh Hasina kum ka menteri rang badu usajib wasit joy haba penkut ya ka jing kren ulong baka Sheikh Hasina kala pen kelai ka Bangladesh naka jela ka bala klem syaka we na ki klak badang kiu haka Asia kala pen pai kelai ka Bangladesh haba kala shimti ya ka bor laking baka dai ka jela ka bala pulom kala long ka ri ka baduk hadu kini kisi laking ya ka kum kawe nakimrat bakiu ha Asia kala seusi shibun haka ju kapor u presiden jongkari Bangladesh Muhammad Shabuddin haka siningkong lo hukum ban pelajno ya ka chairperson jongka Bangladesh Nationalist Party bat ka menteri rang badu barim jongkari Bangladesh ka Khalida Zia kabadon haka jing syaset jing hadin bakila syarai program hakikato kan ne ki mukoduma ulong ru ban sa thauno khamklo ya ka sarkar ba shipor u presiden jongkari Bangladesh ulong ba ka sarkar ba shipor kan pelong ka election kelum hapo kari kat bala lashim ya ka rai ban thau kloi kat bala ya ka sarkar shipor da ka pen klem no ya ka parliament ki spai kin shimru ya kilat kilinti ban pen bayirti ya ka jinglong jingman jong ka sinshar khadar ka badon menta laong Muhammad Shabuddin haka jingkren haka television ula hukum ru ban pelaj no ya baro ki samla pule ki bala syakem haka jingya ki badang ya syakman u presiden kari Bangladesh Muhammad Shabuddin ula ong susu ba ansiu bai luksan ya ki bahinga sem jong ki bala klatno bat an penbeng ya baro ki jingerap ki brun kam nakam taban sumari ki bala besau susu ula kenturu ya ki seng sain pertai ban pen bai enti ya ki jinglong jingman jong ka ain ban bu jing sange ya ki kam lutte bat ki wei ki kam penjot ula ong ru ba ya ki to ki badon ki ya ki kam thombor an pen ngat hak ain lengba ka jing tokit ka baklem liang baro ki office bat ki yeng bishar hakari kin plino nadu ka si thoding labarap susu Shabuddin haba pun kod ya ka jingkren presiden jokri Bangladesh Muhammad Shabuddin ulong tongin ya trelang ban pen im ya la kari ngakhot daga jsorit ya baro banle ya la ka jong ka benta nala ki jong ki kedan ban kentiu ya kari kabakiu sejrong jong ka jsosi bat ka jso persya iwe pat lo pun kod hadin ka ne ka jingje ya kan at Bangladesh na kaleng kari India kala pen klanya ka jing pahara hakleng ki jaka kaput India Bangladesh hadin baka Sheikh Hasina kala her kakat lingsun hidon haga zibat ka jela Meghalaya kala penjari ru ya ka pakang sinong mit hakaput bat ka Bangladesh haba phai sya ka sarkar Assam bat ka West Bengal kala penmi ya ka jing maham ka bajur bhaya ki district jongka ki bi Assam kaput bat ka Bangladesh ka chief minister jongka West Bengal ka Mamata Banerjee kala kerparu ya ki pajba ka jela bakin ker nakino ki jing kiwin bat ban penne ya ka songsuk songsai hadin ka to katne kenta ba ka Sheikh Hasina kala her sya ka lingsun jongka hidon u ajid dobal nong ajing mut katnat ya dari kari ule kendu ya ka Menteri Katnat Bari US Jai Shankar ulapan syai omtang yo Menteri Rang Badu kari Narendra Modi Hendra yo nong yalam kaleng persya Rahul Gandhi halor ka jinglong jingman kabadon mentah hak ne kari ka pemarcan susu kitolong kubor kilatu baki komponi lingsun kum ka Air India bat ka Indigo kila pensangeno ya baro kilingsun kibalaj bat wan nad haka ka jingya kanat ha Bangladesh ha pedeng kinong yaki kibadawa ban resign no ya ka Hasina bat kinong kersyan jong ka awani lik ha ki benta jong ka Bangladesh kentup ya ka Dhaka kayaki akisingi ublai hadin bapalat ars pangut ki briu keleyap ha ka jingya kanat hapdeng ki pulit bat ki samla pule ki bayaki ti telong kubor kili athuru ba om duna ya ki lais pangut ki briu kila du eyal ka jong ka jingim hapo arta yo jong ka jingyaki ki nong yaki kila dawa badai ban penkut no ya ka kota sistem ha ki kam sarkar hapo ka de ka rukom ai bental life ho na ki sispa ki kam sarkar labu kerpang na kamta ki bahinga sem jong ki ruslur ki bali khun ya ka thma lailu jong ka Bangladesh ya usnem ka laispa nyau phawai je parlok tang ki kubor ngangai pla seutu ngin sa kendu hakwai pat ka video
kuble shibun.